Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. UMLE ka Mokrwat constituency uba Renekton Lingdo Thongkhar uloong ba unsatho syagibor bahalor jong kabang nong kendong bagin penbe ya jingduna jong kabang nong kendong kabadan ha Mokrwat ka jingkran jong UMLE ka dai hadian bagi pajba kila pensngo hu ya jing e bagi kendu ha ka jing dai kam ha bang nong kendong ni junga ngam concern ha ka bang yu ka jing syam jing e di pajba ha ka bai dai bagi jing khapnya jong kini ka bang hang ne Mokrwat khamtam ka ne ka rural bang MRB ka bang UI ka jilong crowded ha ka ba kila dot ki pajba ka balalong ka jijar do kata-kata ki pajba ka kiwan kam ka ne ka bang susun ha ka bang UI ha ka share ki WhatsApp ban ong ba da kilik nam ta ka passbook updation le daki don go itu ong ngala up na do panai akas hadu mta ka patiyo te kim apisar ke yang hantur bersisni don ki bayo don ki balik thai no ro jing bom yo ro jing bun palat ki bro tinggal isn ke bang pek ye ka jing khapnya jo ka bang ha ka pek ba jo ki haban mat ki jing e te dei kena ka daw ko bang kwa ban address ha ki pek ba jo ka Mokrwat kantam bai phi ro to bor bangin wat ye kilat kilenti ba kena ki jing e ide bun be na ka ke bang ila bandon mentahi hoj kalong ka badai ya ka ba lengba kene aku berkepat ru ya ka mekilar urban bakum baki pajba kilasania ya ka mekilar urban hangne Mokrwat kepat ya ka bang ru bakan yo pan pli kampun ki branch hangne Mokrwat ngiri yo I ka jingbon ki pajba ka bon ka business ha ka pajba ekskon lut ban transak lembaga ka bang ti kepat ru ya ka management ka authority ka bang ngasa ai ru ki jithok ba ki sko ha ban pli kampun pli ki branch hangne Mokrwat te Henry katba kata kampat dia ngide banle dala jong hi ki facilities ke bangidon bat kata number 1 kwa ban ai jebut kono ba kine ki badon account po rural bank ki babon se kine ki job card holder te mar kata kwa ban pesuthu ki ba om de badon kam man pli bitang rural bank ki account joki ngala de bekren ber video mentan hakaba kam long necessary kam dei ka baron kam man pli be ka account juki hapo rabang kila bandon kino ki bang ro na keleng ka block kila assure bandon ji ban pha ka pisa juki syaki account juki ka baki kidon telmar kata la khapnya plat ka rabang kila ban pli account ki wei ki bang ro kini ki job card holder hakaba ka pisa juki ka sarung ha kito ki account ka baki kidon ke ha kano ka bang ha ka baki don ke account juki laban phaki kawai dia kan pak bani thu bak ba kini batim ki don kini ki kerja belum ki agent ki ong ki business corporate agent hai ta ki BC ya ke bana gleng kapang kala thung ya ki bakin don kum ki agent nong yarap ya ki breu bakila bat ai bisa le bajoki na kapta ki ba ki badon pisah ki ban ko no bandro kila ban let ban sim leng ba joki ne ru ban avel ki nek service leng ba ki bisi hakaba nak leng ke bang kila thung ye ki ki agent bakin don bakin trekam kai ka bang lapsu thu klong katu kene ki agent kin don be hang tu po rural bang hi ya ka baki wan ki wei kin wan ku bang lapsu thu imat kum ba ar phomut ye kila don ki agent hakare ka sorwer ka district jungi ki bala ban yarap ki pajba bakin akum ki bangkar ban yo ban sim deposit lane ban yo ban ai ya ka pisar rekin draw bisa na ka to account joki tena mar kata kane ru kala banong bangin avel ki service ru tangba ka shong ki pajba bakin nei bakin nang ba ban ya tre berkini bakini ban tikna ban yo ka receipt la dei baki thap pisar kri ban yo tikna ka receipt to ban draw kam draw jing mar baki ayo bisa ka biang kide ban check pe kata ba kide ban tikna ba ban check ba katno ki draw bat katno ki yo kade ban ya march kam de ban ya bakla le se kala ban long ba ki ong ban draw 3000 ki thok bakla na 2000 kan no ka jingdo ki customer tel mar kata kide ban check ba kata ba kat kum ka amount ka ba ki draw da ki draw 3000 ki yo 3000 mar om de ban siu commission ai ya kine ki agent namar ka bank kala siu hi ka commission tel mar kata kim dem kam kim de ban deduct pisa ai
Nah kipat ba ki badroi ka pisa jo ki lengba kini ki commission agent kinde bandidok e kipat ba kini hobbet ka dia ka amor ko kini benyo de ka bang kan sasiu ya ki hakapor hakaba ki don kam kan sasiu hakapor ya baki dress ka bil si ka bang kat kum kata ka business ka baki gile kita yo ka jong ka commission ka weide ka makwa lan ka pat ka lomba kat kum ji sutho ki don bon ya ki baki pa ba jungi kim don ni ki ATM card ki babiang ya ki bakin hab balik yang lain di bandro pisah kataru kena ki aji mud bakal ko ba bakin apply ki ATM card bakin don klang bakin lak bandro pisah na ki ATM om dei balik yang lain untuk haki bang hakat ketu ka jikapnya ti kataru kena ki we na kilat ka bakin keluit men persuk ke lede kum ka aji mud ki ba ko ba do ta bakin don ki ATM card klang bakin lak balik dro lo baki ATM ko per Mdei tang ATM na po, mdei bandro tang nam rabang, mdei kila bandro na ki ATM card. Wede ke bakaduk ke mampu apa aja mat ke bakaduk ke lomba. Ya kini ki brew battery business, kum ki contractors. Ki bon ba ni don bon ki contractor hang ne haka Tanjungi mo kurwat ki berkuai, haka distrik berkuai. Kalau ka ba ki business people kirs ko tho ba ki don ki facilities ki babiang haki wei ki bang. Temar tak kam tadon kam badi perkap nia hakini ki bang syakri ba ya ki baduk batoi kum haki rabang ki kila kan pli haki private bang ro isu tho ki baduk ki description jing ada sel kan kam ban pli ya kata ka bandon ka minimum balance ka kam he tidak significant jing kata dari kum ki no tre business kam non ka ba bakin don kita ka minimum balance ro ka ba les kam dari ka ba he dan dari kumai sutho kalau wat ki bang private ro sisa ki ban syak ban pli ba ya kata ka zero balance hak bana kena sukar India kalau pensiun beri bandon kita kan zero balance account kemakila bandro bandon pendik bandon ke account bagi pada kita mendik bandon kini ke account ke jongki kita bagi baduk kita kini kerja ajeng mud mak kuat pada jeng mud kita bagi dia trelan kan bahkan ni ke jeng kerang don kita bagi ke bang UI ke jeng sem citom kita bagi ke jeng yang lain man kasni yang tay por rabang kini ki facilities bagi don kini kilat nanti bagi don tu menteri kami kini kilat nanti baru bagi don kenang bagi don sistem ibadah barnya kerpat lu kerja trelang jo baru ki badon ka lat nanti ban suthu kumno banerap ba kata ke jingle jingi kalong ke jingarap lese ke jingle jong ki di kontraktor kibala kili pli account ki di wei bank ki private bank kalong ke wei di kilat jingarap bagi nom lecu bun bru tu dari ai ibadah ki bum don lat ki net bru tu te kata kecing lek ikut doktor ru kan yarap kan di kuai di kebangi trelang te ingat bagi jasa hawai ni kualiti baka bangru apa ke bisnes kadon nak leng ke MRB kan saya ot menteri panwanra biang ki branch kan ke mau keluar jongi hak leng hak kuai di kicaka berkata kan di service kuning ai baik.